Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Kadukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Kibabon kipai ba jong kathain lom shnong ka bahap ha ka elaka Narpo jong ka East Gentia Hills District kila penpau ye ka jing halor ka jingduna jong ki nong tray ha ka PHC lom shnong kata na do ki doctor ki nurse bat ki wei ki nong tray halor ka ni ka jing bala pensngau de ki pai ba nagalyang jong ka sang Meghalaya People's United Front East Gentia Hills District hapo ka jingilam jong president usamla kershan bala hakasitrik unai leber arjar arpuwai kila hiar jurep banlap ya ke jingduna kibadon hapo kani ka jaka ai jing sumar ngilap bagi ujor pai ba kamtam yang giseng dan tas ngiwan ngilap sisa da kemat ni isya babon ba jingduna ne ko hospital te ngilayo ikren ba doktor nanyang jong doktor ulay tu engi ba duna kamtam kinos sikidar bat kistam te dalia ngi banjur ngi dawajur ik sarkar kamtam ban penbiang kamtam jing duna jong ne hospital kamtam ne po narpo ba nalyang na po East Hills bon ba ki khazna kimi kamtam sarkar kayo mentoy na po East Hills ikasna ba fair kayo nang ne andre karoy ka par po East kamdon te ngi nalyang ngi premi sarkar kamtam ki penroy tang hapo sor kementoy ayu hapo sor penroy kamtam ngi dawa de penroy hapo nong kendong yang ini yang kaseng kamtam ni kentu iki deban pendiang mador kamtam jindawa jongi iki staff bat doktor bat sikidar bat jinduna jangan hospital ki kamram de kita kenalian jongi ngin likendu kamtam ULHEC ngin libu ke jingka merendam ngin somit ban dawa ban pendiang yang jindawa jangan hospital ya suka begal yang akerpat kamtam ni ki staff badan aku hospital ba dawan sim dawa gipat ba bamde ban kan kitien bakal makor ba kitien mumsum tenat kamtam gipat ba nalian jongi kaseng ngimsum tenat ai dengilap kun nalian kaseng ngin sim da kawe karai kun ngin le kamtam ini kistap dengi kerpat nalian jongi bagian sip bade iku sim dawa de kiban kan kitien basang tenat nalian jongi kaseng sangkatai nalian jongi maka koi kakya de ga badan kamtam ka imlang salang maka imlang salang klem ka koi kya kalang ka ba thut ka ba jen thut kalang ka ba ko te ma tangi ke pat sokap kan pedlem kan isnai lem ya ka cingtre jong ki doktor ki ba don tang wei mo ong ki bai thu ki le thu badan tang wei doktor ba ki staff ki duna ngi ke pat ya ka sokap ba kan pedlem kan sunai lem ya ni bai ba ba isyam ba don ka jinga ha liang ka le sim dawai ka panjing smart lagi staff bati doktor kinos